Baru sikata lajutib berbenakeleng, badai tang kathain seora berpenursela, jingpynmih yau sohñiamtra bathiang, henry om ju kami usngo badon kishnong, hakibenta bakam kendong, jongka West Khasi Hills, kum Shnong Nongriat, kiba Pawnam bah ka jingpynmih yau tu jaiso ba Pawnam. Ka Nongriat, ka weni kishnong kabadon, hamoh rashan CNRD Block West Khasi Hills. Kadai kishnong, kababun bah sohñiamtra ni sothiang, bagi pajba jong kate kishnong kijukot. Umau por, daladehi ulahiar syakte kishnong, bania kendu kinong shnong berlasakhi bakaji ithiang baditenat. Jong kate kishnong, daka jingdon ki sohñiamtra kibasau hany baki sno hakitenat ding. Ka Nongriat kadon kumba shispa aprap henru teli kilong ying, bat kumba khnai po persen, kidei ki bedang im hakarep karyang, bat kadai kishnong, baki briu gismat batrish tombha banreb riang. Ka rep keba, kadai kabah khmat baki nong shnong ki jukam penlik jingmut. Kadai ru kajaka kabasai sok bha, hakaba baro so ayom kimi lut baro kijaj so, kumu sok plom, sok syang, sok pi, sok priam, sok kempor, sok jau, bat kabakam itenat kadai, hakane ka ayom talang, hakapor balai bhau sohñiamtra. Ubasno hakitnat ding jong man kawai pakawai kathliwing bar haki kiper kipra habayo banyak keren berkinong shnong baru ba mes kadis marbanyang ubari orang ba shnong kilethu ba menta usnem sohñiamtra ukhamrit menta tongin sngap ke keba kinong shnong bar orang ba shnong kidon banyathu hakabai dei bar sohñiamtra menta snem dang sedang kata long man usnem nandu ubenai yu sedang menyatu kumni man hagi nu benai chankut benai khadwai ta benai khadar to hadu lanu udang ne so hadu benai baar loman snam ha loing la shubu haying mantap hati penyayo so ta shnong penyayo shawir penjajau hayo marsa hayo kenci merang ki dor timur jung ni kisok long kumno long kijajnya ki lagi cai ki barit lah chong ki bah pedang lah chong ki bah he lah chong kan traki koi te mentau senam te berlat te pre namar dang sedang man usok entas nemu ulung kumno habaya ngujar ke senam udar ni jinglong so kamret mentau senam kong so te kumni nen bula pilapet ni gidi long jajak senam dan purba ubaha udah kamso umairet udah kam sore tu me he teprat ji hap chani akan buki tu ki buru sarkar training hap le kata hap ai ki dawai hap ai sbo ya kini tenrai ni hap pom dawai ya ki ni knyang ba don hakiding hak slag tu ka garteng jonga di umes ka dis marbanyang ban ngalong ru soda Shnong ni po Shnong Nongriat ka jing mata jongi ngi ba kane gi jing dan ni kiso mut ka de ka we ka lat ka mai hi ngi kinong kendong kham tam le ngi hani khum don khompau hi so te ba ar hi ka long kaj te kiwi ki dang don hi mar so tang ba ki kham duna te ki jing pau gi ni kiso jongi shabar ka long ba ki kham ban ya nong no komtan ma ba kiwi jakar ki don hi kum kin gi jatso kum bangi don ngi sane te ngi ru ngi la haban ya persyang hi ban pan kentil lem ban ya thaulat lem shabar bangin pan supply lem nakaliang kasinong te ndre ya menta hi ngi kham do jing sane nama ba ngi don ka ngi te ki ling ki bangi la ba kham ai jing pan ya yo bahai ni so nama ka jing mo ngi ka long bangi kutang ni hajan hi ngim la ban pan po se jinga te ngatla la da ngi nakaliang ngi kasinong ngi la ya wat hi ban ya le chaki department chaki agriculture ki we ru ban penyayo lem yikini ki mar jongi shaba bangin yo ya kador ngin yo ya kamur ba kinong rap ru ki khan kham im kin yo ba jing de ru ka ba kham ha ba ki ru kin kham ban yo jing man toy kan ha bang dang yo ban penyayo ya ka iso ba kham ha dor le kita
Hani Shnong jongi ka Shnong hakat hadu menta bangi la yo jing tip lani yo jing khan ha ka register jong Shnong kila don kum ba sispa kan dai pho yeng. Te Napne kita kena sepak nak kuing. Kan no try kiba im hak negarap. kabar so. Te ha bade ha jing rap so hi tengi kiba ngi khan ongi ba yuni uso nyamtra kum ngi khat ngi sini so thiang. Te kalong kat hadu menta tengah tra naka sispa kan dai pho yeng te tra kum no kidan tang san pho la nen ru pho yeng. Te kito kiba bun ru ki don hi te kiba don ka standa tnai dieng ru ki don kum ta hi te benang baro te kim don hi te kat kum ki jing tip jongi hadu menta ki long kum ta hi ba kim lao hi ban don hut barak khaj mak dan ki jaka jaka ba ki khun benang sohñiamtra menta te ki pala ban thong nama uni ja jing so rumut umde ja jing thong uba he kloi ladangi thong kum no ma ki khat snem sipo khan snem sijrang undang so ti ka kham simpor kan ban ladangi sim ta tenri ki sim tangi kini ki so ki bingi khan menta kalong tangi ni ki yang temen ki bala long haswa te ki la don tenra te hangi kimni bang suya long menta te kham jenja ban ya so te haba yade ba kane ka jingi yap ha ngi ru hani Shnong ki don kum kita ki ja dieng len ki so ki bingi la yap te bonsin hingi la ju ya persang hi bengi nyawat lat kilang tin ka sarkar lane na ki department kum na po agriculture ki horticulture ru ngila pha banwan ban aji kai lam ne bat kisnam ki por ki la ai ki tenrai ding so yangi shani banwan thung banwan rap te ha bangi kran ya kata ka bangi de na mata ka ka jing ai ding so han rengi hang ne ngila wan rat ki ding so na ka liang ka sarkar la the buôn yang ini di kipau haja tenrai lalab benthe tenre kalong ba uso nang to im ban ngin thong sene kuma si ong nang i thrai ba de na mata ya de met ne kanu ta ngim la ban tip te ngi hang ne ngi nang im ba tang ni so ki bla don na di temen long shwa te tang ki ne he kat hadu mata ro te kini ki ding so bangi ana soka te kim im ban na ka jing ya jing mata na ba kana soka ka juwan hi ban ai jing hikai yang ngi kumno bengin penim pensa yoso bat ngi rungi kwa ba nakaliang sarkar khamwan sisu nama ba ngi kwa ba kani ka jing yap uni so ang ne ngimla bantip nak ai nama ka jing yap so ngi ru sene bon teli ki long yeng te kad hadu mata rungi pala bantip tandai nak ai ka daw ba uni so yap te ngatra nakaliang ka sarkar lada ka dan yang kit kli lem bakan wat tenrai nak ka dabu ni so jongi sini sayam nama bele ngir ngi syamba lada ngimyo ka jingyada bapura mut hagisnem banwan ngathai kuat ka Shnong Nongriat jongi ni uso unsadu jaji ngi kit pa lem ya ka department agriculture ka bade na pa nong ston bakan nyarap lem yangi bakan wan pai lem ya ka jaka rep so jongi sini nama ba ngi khamdan kam hi uso te so long bapau mo jaka ngi tengi kwa bagan nakaliang ka sarkar la nakaliang ka department jong ka agriculture jong ka horticulture ru bakan wan ban pek lem la jong ki khmat kum ban suang na bakan dakanu ka lat kalang tim bangin penbahas susu la ne bangin penim susu kham bon snem uni so jong i sane tenga sukwa ban ka patang ta nakaliang ka sarkar la ka yang department bakan ajing yarap lem yangi bangila bangin ne pan sai uso wasno ha ka bangi khanya thara kat kum ka jingmi ni so po Shnong jongi ha ka snem te ya ka sipo hapoh la ni sipo tam te ka don hi ka jingmi kat ha ka da la dangi khany kat kum hadu menta si budang ne kum ni la da unum duna la ni yap dik kum ta ka jingmi ka snem Ka Nongriat ka jingai kumba shispa kat henriu kilometer na nong ba shilong ba live 100 kilometer na nong stony ba na katega Shnong la bani ikan diang ya ulum kelang hakapor ba syai ka beneng